ka khubor jong ka jing selok ka ba ublei udon ban kren ai hapdeng jongi hagani kapor ka long shaphang ka jing duai laju tip ya ka jing duai bagadega lenti baka mensim ubriu kan la ban ya kren bat uta ubalat haw ya ka haka ketien latin prikari kum ka thmei ka batai ya ka kentien jing duai kum ka jing kerpat da ka bapendem rit ya ledi haka ketien hebru pat ka kentien ka bayahap terajur ne ka bayahap jing tho ki ong ihit pahel lani ihit palel ka bamut ka jing le jong ka jing penpau ne ka jing batai jong ka maladi klem dabu ri ai haladiru haka kitab jing ken galanong ga ba arpuei ka dukhot ka ba hinyo ka yathu hangto ya Moses ubala duai na ka benta kibreu baro haka ketin Greek pat prosio khomai ka theo baka jing duai ka de kata ka jingle da ka ba penrit yaladi hauta ubalat hau lani hauta unong thau ujongi the gospel ka jong Yohanes kalong ka bakhat nyo ka khot ka bakhandai ka pen scam ya kata baka jing duai ka de ka jing kren jong uta ubamani ya uta unong thau da ka ba penrit bat da ka ba penhapo yaladi la barok lai teli ki jing mot ki batai la ka rukom jing batai jong ki hanrei ka jing theo la ne ka thong ka long tang shawai bat kata ka long bahaba phi duai ka mot ba phi khot kerpat haba phi duai ka mot ba phi kwa ban pendem ban wat ya ka jing rap nau tau badon ya ka bor ban ya rap ya phi kum tala ban sngo thu baga jing duai de ka jing ring bat penhiar mensim jong ubanget kadeiru kalenti ka bajantam sha ublei ong William lo weini ki nong tho bagadeiru kalenti ka ba biang tam haka jing dei ka jong ubanget sha ublei namar bagadei ka jing kren ka jong ta ubanget bat ublei u Leonard Ravenhill shisien u ong omdon ubriu uban kham kraw ban ya uta ubriu ubadem ban duai kum tala ban sngo thu baka jing duai kadei ulain jong ka jing im bakan jaman sim don ka jing ong baka jing duai kadei ushabi jong ka men step bat katala jong ka men mit ka jing duai kadei ru ka atiar ka ba khlanbor hadu kata namar kata don kawe ka jing ong ka ba ong kum ni wat jukelet ban duai menta namar ublei shim kelet ban kersiu yapi menne men step namar kata kum ki khun ki jong ublei wat ju perkhat ya ki ki ba phemyo haba phila duai henrei perkhat tangi ki jingker khu bamla nyo ba ublei ula a yapi wat la phem shim la pan ru namar kata ka jing duai kadeu shabi jong kita baro ki jingken show ba kordor jong ka jing em ka ba menta bat ya ka jing em ka ban sawan kumju wei pat unong tho ubakartang meister Eckhart hisien u ong kumni ka jing duai ba phiyai ken mau ban pendep haka silenter jong ka jing em jong phi ka de ban long ka jing duai ka ba phi pen pau ya ka jing sngongo banong ablei khublei shibon bat tangkat ta ka jing im jong phi kalabyang pura Jisu namar kata ka gospel u Markus kelong ka khat wei ka khot ka arpu saw uong iki ni ki kentin ki baro kat ka ba pipan haba pi kerpat tonget ba pi pediang ya kita tepen sayo namar kata para banget haba gani ka jing im ka sha lembop haki ki ba penok mensim ya pi haba gani ka jing im ka sha lembop haki ki ba pen khuslai ya pi haba gani ka jing im ka sha lembop haki ki ba pen sngo artatin ya pi ka jaka ka ba biang tam ya pi kalong ba pin don hagi kho siu banduai Jeremiah namar kata kal nong ka balai pulai ka khot ka balai
uong yigini kikentin to khot yanga tengan phai ktin ya me ban ngan pen iru hame ya ki e ba kraw ki ba ya ki ba me memtem aga gospel Lukas khat prai we Jisu bu khot ike senran kom ginong e trailer maga mission ga jong uong ya ki duai nama klem da duai penomla ban mat pat yaga daga jing shem men sim yaga jing pen kobor bat yaga jing dei ga bajan ka jong phi badu play kumno ngin yo ithu baga jing duai gi jongi kadon yaga bor kisan tali gi jing shisha ki bau play udon ban pen kan mau yangi hagani ka janmit kilong ka jing shisha ka banding kong ka bor jong ka jing duai ka yo jaka habau tau nong duai u duai nadu ka do nut baro ka bor jong ka jing duai ka yo jaka habau tau nong duai u ai ti lut ye ladi nadu ka jing mut jing perkhat bat ka do nut baro kani kala ban long ka ba ban sngo thu han rei ka long pat ka jing shisha baga Bible ka hikai bat ka khot yigi briu ban duai habau briu u duai na du ka jing mut jing perkhat u duai na du ka do nut baro kata ka pen i ya ka jing nget ka bau tau briu don bat ya ka jing ang nut ka bau don habau duai u Jacob hagalanong ka basan ka khot ka ba khat pra wong yigi ni kikentin dei ka jing duai jong ka jing nget ka ba mi na du ka talong ka do nut jong u briu ka ba trekam bat kabayo diang yaga jubab William Booth Wayne ki nongseng jong kata balang Salvation Army wong ladaga jing duai jong phi kampat penmi ye kiso kadau baro kalong ba phempat persyang banduai naga do nut bat ban penmi ru yaki umat nagi khmat jong phi aga siti ke jong pol chi ki nong rum kalanong ga ba shipho ka khot ka ba khat lai ka kran ye ka jing penem ka ba ublei on ai how ta ubri u ba khot karpat ye uda ka jinget namar kata ka bor jong ka jing duai ka ban pen yo ja ka ha ubri ka de ban mi na ka do nut ka de ban the lut baro hakmat jong ublei batang ka tau ta ubri un yo mat ye ka jing pen ko bor ka jing shisha ka ba ar ka bor jong ka jing duai ka wand nda ba kata ka jing duai ka de ka jing duai ka ban wa shuwa ya ka mon ka jong ublei ka bor jong ka jing duai ka yo jaka nda ha bau ta ubanghen upen lut por ya ladi ban dem da ka ba wa shuwa ya ka mon ka jong ublei lada ka jing duai da ka jing nget kalong ka jubab ublei kalong ka jing shisha baga jing pen sngob ha ya ladi ha ka jing kwa ka jong ublei kalong ka badon kam bat kan yo i ba ublei on pendep ya ka mon ka jong u ha ka perthei ublei umon baga wei ka mensim kan yo mat ya ka jing penem ublei umon baga wei ka mensim kan im ha ka jing khut bat bakan mat ru ya ka jing kemen balada ka jing shisha ka yo jaka ha ka wei ka jing im ha ka wei ka do nut da shisha kata ka jing duai kan yo diang ya ka bor bat ya ka jing pen khia ka batmai ha ka gospel Mathias khan riu shipo ha ka jing hikai ka jong utrai lagi senran banduai u hikai ya ki bakin wat shuaya ka mon ka jong ublei ban le ha ka perthei kumba habneng da shisha kanigalong ka jing shisha ka bakantang baga jing duai ka bawat ya ka mon ka jong ublei kalong ka jing duai ka banyo diang yegi jing kerku ka jing shisha ka balai kumno ka jing duai ka don ya ka bor ka jing duai ka don ya ka bor namar lakhot ya utau banget banduai lakhot yau tau ba syakri yau blai banduai
la khot ye kita ki babut yau Kris banduai la khot ye kita ki bakam ye le de ki long ki Kristan banduai aga gospel Yohanes kelong ka bakhat san ka khot ka bakhat riu ka jing khot ka baning kong ye ki banget bau Jisu khot kalong banduai utrai wong ala jit bat thung ye phi balei ule kumta ba phen yo yai lek bat sei so bat bau tau so jong phi on yo yai ne ba ka ei ru ba phi pan nau ta ublei on ai ha phi trai jong yu Jesus Christ wong ala jit ye phi ban ngala thung ye phi kamot ban pan ban yo diang jit kamot phi dan hok ban pan phen yo diang kamot naman ngala thung ye phi dan kam ban yo ya ka ka ba phi duai hakaktin ka jong ublei ka kitab ka baning kong jong Samuel kalanong ka ba arpusan ka khot ka ba arpusau kayat hu ya ka wei ka Shakri ka jong ublei ka ba kerteng ka Abigail kani ka duai nagabanta ukurim jong ka ubadon ya ka jingmut jing perkhat ka ba sarong ubadon ya ka jinglong jing em ka bampen sngob ha ya gibril bat ka bampen sngob haru ya usim ubalong u David namar ka jinglong ka ba sarong la bishar ya u namar ka jinglong ka ba sarong la ula kentat ya ka ka ba usim ukwa banle ha ka jing em jong u ka Abigail ka mensim ka ba sngorit kala duai bad haba kala dap ban duai kala mare shows im David ban kerpat ba usim unle isen yaka bad ban weng no yaka hukum ban pania khlat no yau tengah jongka nagi para brio baro para banget lada ka jing trei ublei kam yo jaka ka yeng ka sam ka dau baro ka dei namar ba kita ki balajit bat thung kim duai namar don ka jing ong klem ka jing duai ublei unom yo ban trei pura namar kata habang ilakhat ban habang ilakam yele de bangilong ki khun jong ublei ka banta ka ba khmat jong tho banget ka long baunwat bat ban pandem yele di haga jing duai Kristan uba duai ude Kristan uba job karempeyeng Kristan kabadwai karempeyeng Kristan kabayeki paya jongka la shon sharp da kajing duai kajing em kabajop ha kajing